Kastap kabakman ya phi baro ban ai kuble ya phi iwei biwei haka kerteng ke bathiang tam ke jong tribe onom pnem jongi uji sukres kum ka Jcesp Pynthorumkhrah ni pnyang so phai phi kham tam e ya phi ki khun hep ki barin ban ya senglang bat ngi lingba ka ni ko online service mengin syakri mengin mane mengin penan burom hika kerteng ke jong ublei hoat labon tli gi benai bat kham tam e ka ni ko porumenta kum ki hep ki barit ngimla banit siyang mane banit siyang jenya seng ningi ai ngo pat yu blai bu ai ngi da kani kalat mengin mane yu mengin syakri yu ti kum ka jing karpat ngakarpat e phi baro ba pen shimbenta ha ki jing rai ha bangi rai kum juru pen shashkor ha ba pulina ka ktien ka jong ublai ha bangi shimbenta ha ki jing duai pen ngap ru ya ka ktien ka jong ublai pen shangkhap pen shashkor ki yeng ki jong phi pen ple ki donot ki jong phi ba ka ktien ka jong ublai kan yo jaka ha ka jing em ka jong phi ti shwa bangin ya chakmat tungin pendam hakmat ublai ha ki jing duai kokpa jing yu bhabneng kumni atrai ngi wan hajan jome jong ni kastam ya kaban ai ngo imi ko trai na kaban ta ke jingkur khu ba mela kur khu e ngi khon gi jome bat mi ai pat hangi ya kani kalat bangin syakri me lingba kani ko online service jong ka Jcesp Pynthorumkhrah menshim tiengi iwei pi iwei nong shimenta na doi ban pule ka ktien ka jong me ban ya lam me jing duai bat kum jo try Jcesp e ban ya lam me jing ruai iban ai ka jing ruai kerpang bat kham tam e ko pa ya ka khubor ka bangin yo sngo lingba kani ka por ni shu IT bat ngi boti ya ka por barok ka brangsa ha ka jingelam ka jong me ngi duai ngi pan kini barok ha ka kerteng uji sukres amen ngini shimbenta ha bangin rai na ka jing rai ka ban rius pa nyo ka bangin syam na ka khasi hembok bat kum juru na ka kot jing rai ki khana ka jing rai ka baning kong ka baong ublei u iet yanga hadian kani ka jing rai ngakarpat yai phiba kodor khar sentiu ben pule ka ktien ka jong ublei bat kum juru ben duai Lada
Nongkren au Yonis le nong balai dekat bakan riu. Na ba uble ula iet kata ya ka pertai kat ba ula IT no ya lau khun ba la kha maroi ba ue ru bangen ha u on jot shu henre unyo ka jing em bam jukut. Tungin ya dwai. Ko pa jingi ba habning ka long bu khu jir ten jame ka wan ka hima jame ka long ka man jame ha khando kum ba habning tu ma riengi he ki ren kan jingi kum ba ngi rungi ma bya ki ba les ni rungi to wat ya lam ngi sha ka jing pen sha henre sumaringi na ka bas ni na ba jame ka long ka hima ka bor bat ka buram ru halak ta man Ai kublei pi imis pi ba kodor kharsentiu naga benta ka jing lakloi ka jong pi ban shime ka ne ka benta ban puli naga khtien ka jong blei bat kum juru ban duai to blei ndakar khu ye pi ban ai pi ka jing kot ka jing khia bat kham tam e ban ai pi ka jing stan be pinang la ban shakri ban mani u hagi por baro hakani ka por ka benta pat ngin yo sngo ye ka jing kran nai Mr. AL Nongbsap ibalong iwe nikidkhot ka committee balang ben ai hangi ka jingkran ban inget scam boblei unkur khu undon ringkat bat phi bat phinla ban ai ka khubor hapreng jangi lingba ka ni ka por bat hashwa ba Mr. AL Nongbsap in shimila ka benta ngakarpat ya imesan ku pa phira ben ai ka special number ka ni ka por Sesisin ngi ai ngo yu blei kan ke step jung ke ski ba ngalap mi kendop yang pikum ki hab ki berit bat ka ba kongsan e kalong bangi nyo ban ngap e ka ktin ka jong blei lembangan e ka por ngi ngobon ki jingkran lemani ki sondi ki dap ka we din ka we pat bat ngait kum ki hab ki berit plus ngap bai ki jingkran baro bat om tang pinchu ngap e ka ktin ka jong blei ni ka don kam ki ba pin ko ngu bat le e ka ktin ka jong blei te hak ni ka step aku ban ken ni pi ka we ka benta ka ba kongsan tam e ba kata ka long ngi page pang ka jingko ngu ka jingko ngu ada ngakli ka jingko ngu le singin don bon ki jubab ki bangila ban ai kat kum ka jing sngau thu ka jingi re khnang ba ka por ka namba me ka ponga kwa ban ong ba ka jingko ngu ka dei ka jingle le ne ka jing pendep ya kanu ka bala ong yangi la kalong i pi ki hep ki barit la kalong yang ki bala heru ka jingle le ni ka jing pendep ya kanu ka bala ong yangi pi ka jing ko ngu kam dei ka ba ong hoi ka ba ong hoi ka dei tang ka jing sedang ka dei tang ka jing yo sngo jungi ya kata ka bangi dei ban le bat ban pendep kata ka dei ka jing ong hoi ka jingle jungi ya ka ka bangi yo sngo bat bala ong yangi bangin le kata ka dei ka jing ko ngu kam kut tam bangin shu sngo ngin ong hoi ka jing ong hoi ka malong mentan kam dei ka jing ko ngu jungi ka ditang ka jing yo sngo jungi henrei
ya ka jingko ngo jongi on ya I de ki jingle ke bangi le no ya ka ya ka bala ong yangi bangi di ban le ikan mau ko to gospel Matthews kan long ka arfwe ke khot ka arfu fra ka pharsi ka bau jisu ye thu bau don tu breu ubadan arngut ki khon chinrang tiêu la ong hau tau baning kong bau ni tre ka ling kha jong u tau khon baning kong u tau khon baning kong wong ning kong kwa la ban le ko ngo hende hadien bau la perkhat pade hadien bau la perkhat bai ke jing ong jung pa usalet ban tre ka ta ling kha nang ta pade ulet cha wei pat u khon u baar yau taru upha ban le cha ka ta ling kha ke ba ja u tau ong ho ngan le en re u klem le ti u jisu kli kita ki badon hang tau ong ya no ba ye unun pengini ki khon u ba kham ko ngu yau kpa jung u kita gi beri badon ta ki ong ba ka u ta u baning kong u kham ko ngu yau kpa wat la dau ong ngam tre ban le ma bale ya ka ya ka ba lo ong ya u hadin ya kata u pendep ya ka bau tau ba ar pade wat lau ong ho oj makana nama bau pendep ya ka bau kpa ong la khen u bau de u khon u bam ko ngu yau kpa ti kata ka di ka jing ko ngu mar ka long ka ba kong san bahai ngi kum ki hep ki barit mo ti balengi de ban ko ngu ka jing gali kami menta balai pading le ban ko ngu pi ha ba ka jing de be ki kimi ki pa ken cho bangan kan balengi de ban ko ngu kan ngakwa banong kham tam ka jing de jingi bat ki kimi ki pa pi ublei daladi umla bandon bat ngi ban ko ngu yu henry ya ka bor ban penyat ban sumar ban hikai ban yalam ban peni ban pha ya kono ula shania aki kimi ki pa jungi bangin pendep ya kata ti bat ka song pat hanga bat am ngi kum no ngin le la ngi kam kut tang bangin chu la ki pa ki ongi kanu no bangin de ban le kam kut tang bangin chu ko ngo ya ki kadon kam yangi ban pendep ya kata ya kabala pha yangi bangin le kadon kam bangin ngi pendep ya kata kabala pha yangi bangin le pi to baling ngi di ban ko ngo habai pet ba wat la ka long hakmat jong blei ni jong ubrir ken baling ngi di ban ko ngo ka ba kongsan ka long ngi dei ban ko ngo namar ha ka jing dei ba blei ru ka pen subha yo blei haga jingi dei bat kikimi kik paru kapen sngau bha ya kikimi kik pa kata ka di kadau bangi di ban ko ngu iki ngi di ban ko ngu la kalong yo blei ni la kalong ya kikimi kik pa ti mentang aku banyak pet abangi nyekren ni ka jing ko ngu ru aku banong pa don arjat ki jing ko ngu ngaso pala banong don arjat ki jing ngu ring ka bangapet bai ka ketin ka jong blei ngasem ba don arjat ki jing ko ngu pi to ka bening kong kalong ka jing ko ngu ka batang siteng la kalong yo belei la kalong yo brio kata ka di ka jing ko ngu ka bening kong ka ba pa ka jing ka ba pa ka jing ko ngu lut la kalong ya ubrio la kalong yo belei kini baro ki don ka ketin ka jong belei bat bun ngi sat kalon baha ka ni ka bening kong ma belei ngi sat sutana ban ko ngu tang siteng Kemau ublei sotana lingi ko ngu tang siteng. Kaktin jong ublei ka keren sai kadon ko we ka benta ha kaktin ka jong ublei ha ka kitab Samuel ka baning kong kalonong ka bakhatsan. Ha kaktin ha kani ka benta juga kaktin ka jong ublei. Kaktin jong ublei ka yathu ingi kumnu ko ong ba udon we usim ubaning kong jong ka jat beri Israel. Wa baro ngitip uday usim Saul. Ka ka baja ha ka we ka sngi Blay kwa Yunus im Sol lembau prophet ulakren u bodi banyalek thamai ka wei ka jat ben riu sapulihi ma phia ying kitab Samuel ka baning kong khot ka bakhat san tiu ong ba lek lek thamai Yunus im bat aban mala job u penyap lut baro la kalong Yunus im la kalong ki briu la kalong ki mrat la kalong ki baro penyap lut wat bat ka weiru wat pen im ka weiru kata ka di ka jingkwa ka jong blay ba ulak kren Yunus im ulak ko ngu ya kata ka ketin ka jong blay ta kadang os ong pi ka dei ka don ki jat jingko ngu ki ba ko ngu tang siteng Yunus im ulet banyale thama ba uta we pat usim so le ben thama we pat usim ya ka ba blay kwa u ban unyele thama
Tiang le ben le thma rup ka tiang ka jong play ka ye thu ngi baus im sol ula job yo taus im ula ring yo taus im khmat jong u bar kita ki jingri jingdup barok ke jingdon jong taus im ki ikon ki ki bahing gesem ki barok kat badan laring khmat jong us im sol rek ei ka bau news im sol ule kalong ba shim la peniap yo taus im u blei ong peniap lut us im sol shim peniap yo news im nang ta u blei ong us im sol bo peniap ya barok ki jingri jingdup klem pensa iweru rek ei ka ba ka tin jo blei ki thu kalong ba us im sol u peniap tang ya ki tu ki jingri ki barai kho ki bam da itanat ki bam da sngai ha ki bam da i plung ba ka met jong ki u peniap tang ki tu ki bam mento yu Henry ki we pat ki jat jingri ki ba itanat ki ba sngai ki ba bhabriu ki ba dap do ba ye kita pada uri ye ki pi hang ni pi shamba u blei wong u ye thma peniap lut u ye thma u peniap ru tama u peniap tang ye kat ka ba u sim umon peniap lut ka ba u blei u kwa ye u pi u le tang si teng na ka jing kwa ka jong u blei bar ka ei ka ba ka bible ka ye thu yangi sngap ba kum khep gabret ka bible ka ye thu ingi ong kum no ba u blei u la sngo si yaus im sol bar u la pha kren ho prophet panong kumno samal ula pa pang persam mele panong kumno ba ula isi ke jing le jong us em sol ba u blei ula kut jing mon ban weng no ban kan tat no ya us em sol ban long us em jong ka jat ban ru Israel namar blei us em sol u ko ngu tang shiteng ya u blei shim la ko ngu lut ya u blei sngam na kata kadaung na song pi dan arjat ki jing ko ngu kawai ka ba ko ngu lut ya u blei bat kawai ke jat jing ko ngu pa ka ba ko ngu tang shiteng yo blei bat bon nangi ki khun kristan la kalongi ye pi ki hap ke berit la ki longi ki balasan ru ngi bakla lut akan ni ka benta ngi sha ye ko ngu yo blei tang shiteng yan ai nuksai pi kum ki hap ki berit shwabai pinlet jing seng khana men step shwabai pinlet sunday school la ka por shi pho baji imei pai pai fi ka jing seng yong khelet jing seng no kre no la di ka singi sunday let nyo chi jing seng o pi kre ut ban let chi jing seng nang ta yong kum no de yon da filet jing seng shong khop a jing seng what you jrong ti bat ki parlok what you thap clear ki parlok what you kren po yeng mane shong khop ngap bha ayu ki nong hikai ye phi to filet chi ka ying ga jong blei la pha imei filet phimno ban satla imei filet chi ka ying ga jong blei ninga shat la ba bon ha yeng mani ki khana ki nong hikai shat omnu shong khop what kick san teng ki nong hikai khap ban pnieng teng ki khap ban wan mai ye phi filet chi ka ying ga jong blei phi ko ngu ya imei hene bi mei pat yong shong khop ngap ik tin chu bon sin ngi bon kam ngi la ngi mujaban ya kran bi ki parlok ngim ko ngut lut ik ba imei yong phi bangan ko ngu pi bat abang ngim ko ngu ye imei ti im tip ye phi phim ko ngu phi wan son school ira kamen ni u blei u i na beneng ye phi bat u blei u sko si e hado kata ma blei phim ko ngu lut ye imei pa jung phi bat ma phim ko ngu lut imei pa jung phi philong komam ko ngu lut rio u blei u sko si ada u blei u sko si ye us im sol na ma ba ko ngu lut ye u blei ru u ko u sko si yanga bat ye phi lada ngim ko ngu lut ye ki kme ki pa jungi phi bat baus im sol phi kanong baus im sol u yo kolong ba u blei u kan tat u na ka balong us im jong ka jat beru Israel nga shep ting ru yo u blei u kan tat yanga bat ye phi kum ki khun ge jong blei ma blei u blei u sngo si e ti kum ki hap ki baret what abangi ko ngu ngong na du ka baning kong ba ka jing ko ngu ka di ka jing le ye kanu ka bala ongingi ban le ka jing ko ngu ka jing le ye ka ei ka bala ka bangi yo snow ba kata ka jing ko ngu ka di ban long shispa na ka shispa om dei tang shiteng pin na kata ka daw kalong ka ba don kam e ngi kum ki khun ge jong blei ban ko ngu ya u blei shispa na ka shispa abai mei ong le jing seng shong khop ngap what ikik san le ya kata
Mabalay pishong tang ngajing seng tang ko masiteng kenta. Hatung ngim laban ko ngu ye mei pa ba yu blay tang siteng kenta. Wa ngi khat arpu sau kenta bangin ye lek ka ngi ki ngi ksan ngi la. Hayeng haplau ba ki parlok kum tar teter hatung ngim laban ko ngu yu blay tang lai po minute. Wa ngi arpu sau kenta tang lai po minute ngim laban ko ngu. Hatung ngin pen ngau si ki pa ngin pen ngau si yu blay ka jinglong ka jangi. Tikum ki hap ke berit ngakin tu pi gini ka hakan ka step ngakwa ipi kum ki khun ge jong blai to nginya ko ngu yo blai shispa na ka shispa namal da ngimla ban ko ngu kin mau ka don ka nong yanga ba ipi ka bo blai un ai mo ti ngakwa pin ko ngu shispa na ka shispa krang pi pin yo ka nong ka ba bha ha ka jing im ga jong pi shilinter ngakwa ban kren sa ya ka jing ko ngu lut ka jong blai ngan pri nuksa ju ka jing ko ngu lut kan ni rungila ban shem ne ka kitab samali ka nong ka ban ning kong ka khot ka ba khat nyo hang ne ka thu pa de us im u ba a jong ka jat beru Israel us im David hakani ka por ka jing ja kam pat long us im da long tang unong ap lang brod pikin maun em David di nong ap lang brod ha usat up ikilang berat jong ukpa jong usik ki saklau so batap nai seki jaga bagi don ki plang badin ki wa duit mablei bagi blang ki lang berat jong ki nyok ban bam ki plang ke bajerngam ki nyok ban sngat ban plung bah ti uni ukhna nama ulong ukhun barit du ka yeng usat lej barabor ban le kumta ban ko ngu ukpa ong usin David udang khna ta kapor ko David khidang step lej sharai kini ki lang berat to David ukko ngu ukpa but ka Bible ka yathu yangi mau David usha yakendo yau sing so yakendo ka dingem malasi ula yakendo ka suri ki mersyang bat kumta ter haka jing let up lang brod jung ka Bible ka yathu tang using bat ka dingem ringange yakendo ki we pa ki jaj marat ki balong ka jing men saw ya ka jing em ka jung kumu khna ushap tieng kadai nem ha kumulong mangingi syap tieng wiar tong ukso na git ngilai syap tieng kat nu tang muni ukhna li maroi shaklau wi kendu iki marat ki basir kai usyap tieng wan ye thu shayeng ya ukpa umong ko pangatin do la sai ngam le up blang shoot dep situ ki balang ki man ya yap situ ngam teli up shu mabangai kendu ya suri ngai kendu ka dingem ngai kendu using ngam teli up shu umong kumta hende lesi kumu khona u ye thu yo ukpa ju ni ko pa jung le singa nge wong yu tau yu David khide khon le up lang brod u blei un don ringkat bat me un sumar un yadai me bat na marba uni khna u le u ko ngu iro jong ku pa ka Bible ka yathu yangi baus im David akoi ke sngi shwa bu ni le thmayu Goliath u yathu yo im Saul wang ba u blei u don ringkat bat nga habange kendu yo sing ye kendu ka dingim nge kendu ki marat ki babon hari khlau nga sho yaki pi bat ki ban pet nak mat jonga kim nur ban kem ki lang brod jonga ari ki kem ru ngali penan pelat ki lang brod pi kata ka boru David uyo banile persya ikini ki marat ki basir kai baro kadau kolong balai kadau kolong namar ba us im David u ko ngu lut yala ujong ukpa ikilang berat jengu leki kita ki marat ki wan maknar ikilang berat jengu de mengiti ula pet yap ila dia mablei nyedur yo syap penyap sedi pet yap ila dia dem uni ukna muk pa ong ublei undon rengkat me David un sumar me uni ukna udon bi kilang berat jengu uko ngu lut yo pa ju bat na marba uko ngu lut yu shispa na ka shispa ila jong pa ublei ukerku yo ni ukna ditang ukna berat kumapi kadengim using berngangit ki we di kimrat bos im David ki baki wan ban kem ki lang brot jong usim David jong David ke baca u David ulai ban be iki bad mo bau blei udon rengkat kita ki marat ki ban pet nak mat jong David skap ki jingker khu ki jong blei kumta gaja pi om tang kata suki namar ki jing kong jong u blei wi ka do no jong usim David wi ka jing long ka ba ko ngu jung ki benta baro shispa na ka shispa u blei suki u kemen u shem ka jing sobhai u de belem nu u kentiu ni khna suki kat hadu bau kolalong we ni kis em ki ba kraw tam jong ka jat benru Israel pi ulong sing ba kraw tam jong ka jat benru Israel kini baro ki ja namar bau ni u khna uni u
khna usim David ukok ngu lut yalo jong kpa but ubleu shem ka jing sobha hau neu khna ko ki hep ki barit ken mau ka jing ko ngu ka de ka ba kong san tam len banginya ngin be sha ngilong ki khna ka ba ki liang baro la ngimla ban ko ngu ye ki kimi ki pa ngimla ban ko ngu yo ble kata ka de ka ba kong san pi kwa ban shem ka jing sobha hau ble pi kwa bo ble ker khui ka jing im jong pi shu ko ngu yo ble pi ken mau ka pop ka baning kong ro ka ja yu adam bat kim ka de ka jing bam ko ngu jing ki arngut yo ble ong wat bam ki bam persha bar bi ki le persha ka bas niu ka ja ya ka jing im jong ki pi ken mau wu adam bat kim ki sai la em yo ble ong wat bam kim ko ngu em yo ble ki sai la yo ble ki sabe na ka pereden ka basuk adu kata-kata ya ki bakin im pikir mau ru bau Jisu pada habo ko habo beli ong ko Jisu di kun sim bakrau habneng ni beli ong ko Jisu le seperti man pe mi ki breu na ka pom le ban yap ka dim phalum Calvary ka jing pha ka ba hadu kata-kata yu ko ngu ya beli ka adu ka jing yam salia but dia mau bau Jisu ko ngu ya beli ngiamat ika jing kerku ka jong blei hado menta ada pi kwa ban mat ka jing kerku ka jing im jong pi om tang ka jing im jong pi ha ka jing im jong ka yeng ka sem ka jong pi ha ka jing im jong ki hinmen ki para jong pi ha ka jing im jong ki khun ki ti jong pi kut jing mut ku ki hep ki barit banga dei manga ban ko ngu yo blei ban ko ngan sedang ko ka ba ko ngu iki kimi ki paning kong ka ba blei ula shania bikin hikai yanga haperthai ngadiru ban ko ngu yo blei baladang ila ban le komta ngin mat iki jing kerku ki bakrau na ki kti ka jong blei namar kata ka diga jing long jong blei usim David uyo ka jing kerku me ka jing ko ngu usim Saul uyo ka jing kentat nyo na ka jing long sien nama ka jing bam ko ngu to ngiru nginya persang Ahoy kalong ka ba ngatip ban ko ngo kalong ka ba shisha ngatip ya kata ngamat ya kata ka jing long khana jonga war hadu mentaru kalong ka ba ban ko ngo lut dengan ang ong ye pi dua yo blei tonginya dua yo blei ba u blei ut ai bor u blei ong no pan to on sa ayam pidon kam nge kwa ban ko ngo yo blei ngam don bor ti ngatolot u blei ong pan ngan ai pan ye kai ong abli ay nga kabor bangla ban ko ngo kat bala imei pa ngan persang kat bala om tang imi pangan persang ban ko ngu ye mai ki benta baro om tang mentang rakhna ni shilter ka jing im jonga ong ble kupa malo ong ka tin jome mong to panton ai ngapani ya ka bor bangala ban ko ngu ba phile kumta u ble ju thok u ble ju syukur u ble ju kular kai ngi ti gibri tingi thok tang ngi kular kai teng u ble to em kam long kumta ubli un ai ka bori pi be phila ban ko bandon ye ka bor be phila ban ko ngu aka jing im jong pi bat kata kan pen kemen yu blei bat om tang kata phin ma ye ka jing kerku ublei ka jing im jong pi to blin kerku pi kum ki hep ka brel magni ka tin ka jong blei ka jing slok ka lingkot aka ni ka step bat ngakwa ro pi snowing ni ka jing slok kam dei tang ma phin chu snow ki score jong pi kam dei tang phin jo sngo nga kwa I phi ba phin dele ma blei nga ong phi mene ka jing ko ngo ka dei kam dei tang ba ngi sngo ba ngi ngo oi ka jing ko ngo ka dei ha ba do bangin dele ya ka ka bala ong ya ka bala yo sngo ya ka bala pha yangi bangin le u blei un ker khu phi kum ki hep ki barit u blei nangi unai doron kat bat phi in doi bo blei un ai bor phi kum ki hep ki barit naka Jcesp Pynthorumkhrah naka senior isi Pynthorumkhrah makin mi sha ki breu om tang bangi igi jing ko ngu hieng mani ha hieng asam chpi ni ki ba ko ngu aki benta baro kan sa ka borom jo ka jing seng penthor kan sa ka borom jo ka yeng ka sam ga jong pi namar ka jing long ka ba bha jong pi ublein ker khu ye pi ublein nam ta ka borom jong u amen say sien pan ni ai khuble pi I Mr. AL Nongbsap na benta ka tu ka khubor ya ka ba pila ai haprengen jungi hakani ka por nganget scam bakal long ka jingker khu ya phi baro ki hap ki badan haki yeng ki sam bat kumjuru yangi hakani ka por bat nganget scam
baka ktien ka jong blay kan yo ban besun apa ki donut ki jongi ban ai yangi ya ka jing shampang bengin la banong ki khon ki jong u ni ai khu blay ru ye misan ku pa na ka banta ka tu ka jing rai ka ba phila ai hapreng jongi nget scam ba u blay un kur khui phi ba nong kur khui phi ha ka sap ka ba phi don ba phin la ban pendan buram ya u lingba ki jing rai bat hakani ka pon in penwai no ya kani ka jing shakri ka jongi bat ngini simenta dak bangin rai ya ka chorus ka balai pho bat ka basaw na ka jing rai khan aret ka ba ong ki ong ulong ba phla ki ong ulong ba phla ki ong ulong ba phla si ubnai bat ki klod haneng ki ong ulong ba phla ngatep ulong ba phla ngatep ulong ba phla u ai jing bam bat u ai jing em ngatep ulong ba phla to kan ni bu ikhti baro ni khab bi khmat bang ni ong ka jing dwai utrai kok pa jongi uba habneng long ba khot ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha khando kumba habneng to ai hangi menta ka jingbam jongi ka ba hala kasngi to map ru yangi ya ki ringkang jongi kumba ngiru ngimap ya ki ba lesnew yangi to wat yalam yangi sha ka jing pinshoi Rei sumar yangi na ka basnew na ba jong me long ka hima ka bor bat ka buram ru hala karta amen bat ka buai no to ai ba ka jing it ba ka jong ublei pa ka jing e ka jong Jesus ukhon lam ba ka jing slok sim ba khoj ka dadan ringkat bat ngi kum ka Jcesp Pynthorumkhrah bat ki khna bat kum juru kiringai hakaleng slak perthai mentash arta ba chukut ru amen